khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. San ngut ki khynnah ïalehkai chess ka jylla kin leit ïadon bynta ha ka 44th Chess Olympiad kaban long ha Mahabalipuram, Tamil Nadu, ban sdang naduh ka 28 tarik u Naitung haduh 9 tarik u Nailar mynta u snem 2022. Kine ki kynthup ïa u Brian Marshallong na JNV Nongstoiñ, u Mewan Pynhunlang Diengdoh na Saint Anthony School, bad Anubhav Sharma na KVASC Upper Shillong. Katba ha ka liang ki kynthei ki long ka Chihan Nick Game Momin na Lilum Montessori School Dalu, bad ka Siddhartha Kansal na BDW International School. Ka jingshah jied kine ki khynnah ka long hadien ba ki la lah ban pynpaw ïa ka jingtbit ha ka Meghalaya State School Under 15 Chess Championship 2022, ba la pynlong da ka Meghalaya Chess Association mynha ka 18 tarik u Jylliew mynta u snem ha kane ka nongbah Shillong. Kane ka jingshah jied ka jong ki ka long ba kin ïohi da la ki jong ki khmat ïa ka rukom ïalehkai ki khlur ïalehkai chess ne ki Grandmaster jong ka pyrthei bad ruh ban ïoh ka jingshah hikai na ki. Shillong. Skul jong nga dei JNV ha Nongstoiñ. Ta snem jong nga dei 13 snem. Phi sah ha Nongstoiñ. Ka dong ïa ka Nongstoiñ? Dong PWD Mall Shillong. Ka don tu ka tournament ba don sha Laban Sports Club, shane Shillong. Te nga sa ïoh select namar nga dei skul, shah select na government school. Mynno ka long kata ka? 17 tarik bad 18 u June 2022. Ïoh la i pa. Pa i kai nga. Naduh dang 8 snem trai. Naduh 8 snem. Ha ki tournament ha ka state katno tylli? Ngam tip shuh. Ngam sa la kai bha trai. My name is Siddhi Kansal. Okay. I'm from class 5. Which school? BDW International School. Yeah, I will be representing Meghalaya in Chess Olympiad. I was qualified as a player to represent Meghalaya, and this was my first tournament in my life that I played chess. When I was in 4, my age was 4, I started playing chess, and then I thought that chess is my passion now. Then I went to the tournament and I was qualified as a chess player. I'm thankful to my parents, my teachers, to give me this opportunity to play here. This tournament is really very nice. I hope that I win. I learned it by myself, seeing the videos of YouTube, ChessBase. Who's your favorite player, chess player? Vishwanath Anand is my favorite chess player. India. Ngi na ka jylla kumba ngi la ïaleh ha kane ka tournament under 15, ngi ïaleh ban phai khynnah rit. Te na ka jylla kin leh lai ngut ki kynthei, lai ngut ki khynnah shynrang. Te ka total ka long hynriew ngut. Ba kane ka long kum ka interaction ruh shatai. Te kan ïarap ha shibun ïa ki khynnah kine kiba na ka jylla ba kin ïoh ïa ka lad ban ïoh ïakynduh ki grandmaster, top grandmaster jong ki pyrthei. Ka program hi, kane ka last ka competition ba ngi pynlong hapoh Laban, ha kane ka 17, 18 tarik jong une u bnai June. Ngi la pyrshang ban leit ïa ki skul ban ïakynduh ïa ki nongpynïaid ïa ki skul, te ngi la pyrshang ïa ki competition. Kiba bun hi ki khynnah ki la register. Halor ka jingregister ki khynnah, te ka daw ngi la lah pynlong ïa kane ka program. Bad ngi la lah ban jied hi ki khynnah kiba kham biang hi ha kane ka kynti ba mynta. Khynnah kiba ngin phah mynta, namar na ka liang jong kine ki public school, na ka liang jong ki government school. Te na ka liang jong ki public school ngi don u ba long ha kaba nyngkong na ka liang ki shynrang u long Anubhav bad u napoh KVESC Shillong bad u Mewan Pynhun napoh Saint Anthony's Shillong. Te bad uwei u khynnah shnong na uba long top na ki government school long napoh u Brian Marshallong napoh JNV Nongstoiñ. Bad ki kynthei ki long i Nakame G Momin, iba dei napoh Dalu Higher Secondary School. Bad iwei pat de i long i CD Kansal napoh BDW International School, Nongstoiñ Shillong. Ka long mynta kane ngin ïa ïohi, ngin ïa phah shuwa na lade. Tang ba ngi ïoh baroh ki, aïu nga tharai kan ber ka AICF. Tang ba ka Shillong ba kum ha kane ngi ïa pyrshang hi katba lah na ka liang ka jong ruh. Ba kin ïoh ban leit suk. Ngi ïa upgrade noh khyndiat kin leit da ka second class AC nga tharai. Tang ba ki parents te kin leit da ka jong ka jinglut. Te kine kiwei pat ngin lut ma ngi na ka Meghalaya Chess Association. Phi, ha kane ka program kaba pynlong mynta hapoh Chennai, kane ka 44th Chess Olympiad, kin don kumba 184 tylli ki ri na ka pyrthei. Bad kin don kumba 3000 ngut ïa ki players baroh khoit. Te ki grandmaster ki la kynthup kumto, ki grandmaster kiba tbit tam ha ka pyrthei. Bad ki women grandmaster, ki international master baroh khoit kin don. Te kaba nyngkong ruh ba ki khynnah jong ngi kin leit nangne, kin ïoh ïa kaba kin ïaleh kum kane ka simultaneous game ba ngi la ïoh hangne. Ki ïoh ban ïoh ka introduction da ki grandmaster. Kin ïoh ka coaching tips na kine ki grandmaster. Ka long ba ki lah ban ïohi live markhmat hangto ha ka tournament ba ki leh grandmaster. Ha ka jingshisha ka chess, ki bym ïalehkai kin ym lah ban rung hapoh ka hall. Hynrei kine ki khynnah ba ngi la phah ngi nangne, ki la ïoh ban don hapoh ka tournament hall ban peit kumno ki lehkai kine ki grandmaster ha kane ka Olympiad. Number one, number two, number three jong ka pyrthei ruh kin ïa don lang lut baroh. Naduh kum jong Anand kine kitai ruh kin ïa don lut. Te ym dei tang kine kiba kham rit ki grandmaster, top grandmaster jong ka pyrthei baroh kawei. All top ranking players will be there.